Ngin siam ka number life away. Sompang ini yang mentang ini sedang noi kemas berkuat. Kakatang ukpa badukon badamen sembakut. Amen. Kajung ejung trajung Yesus Kristus bad kajung ejong oblay. Lambat kajung slog jong men sembakut kindan rengkat bad pi barong. Rengkat bad piru. Ha Bethlehem ha kashnong David lakha yaw nong penem Henry ha kane ka klimat ha kane kasngi bat ha kine kisnem ki baladep bat ki bansawan u Jesu Christ unong penem lakha ha kadanut kajunga kajungpi lakha ha kaying kasem kajunga kajungpi ko hanmen ko para kane kedai ke kubor jong ke Christmas ngitiba
kajing kha yau Jisu ukon blay ubadai nong penem ubadai nong sispa jungi kawan ra kajing kala ha kaperthei baro kawe kawan ra kajing kala ha kasunsyar khadar kabang yong ka political revolution namar ba ulong usim jong kaperthei kajing kha yu Jisu kawan ra kajing kala ha kaim lang kasalang namar ba wan ban penyateli ya ki jaj ben riu baro kajing wan kajing u kapen long ya ki jaj ben riu ban long kawe om don jing ya per ki jaj ben riu bali ne bayong de khar ne khasi nong wei ne trairi om don jing ya per hanrei ngi long kawe lingba kajing kha yaw Jisu ublei unong penem jengi kadon kajing kala ha kajing im long breu jengi namar ba wan ban penlai lu jengi na kajing temrau jong kapop kohan men ko para habang ipek habaro kiliang jong kajing im breu kajing im ne kajing long jong kane kaperthei kamei mariang kajingi kadon kajing kala men arajar arplais ne menswa habalak hayu kadon kane kajing kala bat menjaro habang ipek don bunba kajing kala ti hakane ka step kohan men ko para habang iwan hakmat kaduan kadupat ka jong blei to ken ngin pen kan mau yalade ba kane kajing kha yaw Jisu ukun blei ubadai nong penem jengi kadai susu banwan ra kajing kala lada kaneka Christmas jong neus nem arajar arpulai lada kamwan ra jing kala ha kajing im jong nga bat jong pi kanamwan ra kajing kala ha kaying kasem kajung nga kajong pi kaneka Christmas ru kanlong leno e den mata kadau da kajing rublei ha kaneka klemat ha kaneka step habang iwan bantrua ya kaneka jing maya ka bakrau habang iwan bantrua ya kejun ai kejungi to ken ngin terwaru ya kaying kasem kejungi kamtame ha kane kasngi ko hanmen ko para da ka jinkmen ngapadyang sngo bahaya pi sha kane kamas ka bakhoj nengkong ning shabe ngiyaro ngis ngungu yoble kajing don rengkat jong ifadar jobi ibadai superior unong pay nokmi jong kane kareter sentar bat kaying kasem jong ikipadar MSFS hang ne hamoklam ifadar roshan iru bayat trail rengkat bangi ha karetre sentar ha kaparish bat ka school kejing don jong ke sistar ke jungi kiring ba balang ki pait baro ki badan kajing ik kajing ngej kajing senia haublei bat kerpang ngi pediang sngo baha ya kine ki kimi ki pa bat kine ki khnlung ki ban sayo pediang ya ka baptisma ha kene kesngi ngi don lai po arngut ki khun ki ban sayo pediang ya kajing im bathamai lengba ka baptisma ti ngip duwai kerpang na ka banta jong i wei pai wei kerpang na ka banta kine ki kimi ki pa jong kine ki khnlung baret jong i ki lai po arngut ko han men ko para ngide ban pen kan mau ya lade haman kasin kabangi wan ban terwa ya ke jing maya ngide ban pen khoj ngide ban pen subah ya lade ngide ban bread no ya kita ke jing sniu ngide ban bread no ya kita ke jing ya ki pop ki sang ke jungi ya ki rengkang ke jungi hakmat ublei habangi wan ban terwa ya kine ke jing duna jungi klempep ublei ukid uba ushim badu weng no ya kine ki pop ki sang ke jungi te ha kene ka step da ka jing rublei ke jungi da ka ta ke jing shania ya ka bor ke jungu to ken ngindem ngungon ka khle ke jungi ngin pan map na utrai jungi da ka jing snoret bat ka jing kuslai bat ka jing kular ban pan thamai no ya la ka jong ka jing em to ngin phai chot rai da ka ba ngia do wai lang nga phla hau blei badan bor baro pada pi ko hanmen ko para bang lale pop sibun da ke jing perkhat da ki tin da ki kam da ke jing leklet da ke jing le pala jonga da ke jing le pala jonga
da gijing le palat bakrawe junga namar kata kerpa di kamaria bakuj kabaisa kathe sati ya ke angel batkir kuj badyapi kohanmen ko para banduai nak banta junga how try ublay jungi ublay badan bor baro unai snei yengi madala mapi ki pop jungi unyalam yengi sha kajing em bom jukut hakane kamas ke bekut ngidwai kerpang nag benta kine gejing temu baper jungi ngidwai nag benta kaying jong ikong Clementina nong siang banyo ya gejing koi gejing kia bat gejing erngeu ngidwai nag benta kaying kesem jong i fulgen bat Delfina
บัดกุมจูรุนักบัญชากิคนกิตีกิจุงกีกิจิงคอยกิจิงขี้กิจิงเอร์เงวบัดกิจิงติบรูกิจิงติบเลยนี่ดูไว้นักบัญชากายิงนักบัญชาอียูเซเบียรันจงคำตามนี่ดูไว้บ่าวเบลทรักันรัดอนไอกิจิงจัดหายบอมจุกดใบคลาดมันนินกัสงีนา hospital บ่าวเบลทรักันรัดอุนดันรังกัดบัดกายิงกัสเซมกุมจูนี่ดูไว้นักบัญชากายิงกัสเซมจงอิบะสตาร์เวดคาร์บานีบัดอีกองแมริลินมาร์เวนบัดฮันรังอุดกิคนกิกตีไอบ่าวเบลทรักันรัดอนไอกิจิงคอยกิจิงขี้บัดกิจิงเอร์เงียวนี่ดูไว้นักบัญชาอีกองลีนาโซลังเปียวบัดbakin yo ya kejeng koi kejeng kia agilang kemet bad kamen sim ni duai nak benta kejeng kesem jong iba Gabriel solang piao bad Mary kenti sim yong nak benta kejeng koi kejeng kia kejeng erngeu jong kejeng kesem rengkat bad kikon kikti ni duai nak benta kejeng kesem jong iba Darius walang badi Beatrice nong siang bad laingut kikon kejeng ki kamtame nak benta Beatrice nong siang ben yo ya kemet ke bakoi ke bakia berkumjuru nak bentau rikebet nong siang banyo pediang ya ke baptisma ha kene kesngi ni duai nak benta ke ingasem jong iba Alphonsius thongni badi IC Lobis langren bat kamtame nak benta Nisha langren banyo ya kemet ke bakoi ke bakia ni duai nak benta ke ingasem jong iba Henry nong siang badi Paulina langren bat prangut ki khun ki jongki kamtame nak benta Balari hun langren banyo no ya kamet ke bakoi ke bakia bar ke jingsuk akaying kasem ngiduai nak benta Sabina solang piao kaying kasem jong Sabina solang piao bar kumjuru nak benta kemensim balaklat no jong uba Justin solang piao ngiduai nak benta kaying kasem jong Flores Puwen badan pedeng gejing gejing jenjar kerpange yokpa ba Lois Paryong bandana pedeng gejing sitom ai boblei trekan rat un ktayu un yo ya gejing koi gejing kia nag benta kemensim jong u klain borlang marngar boblei trekan rat on ai gejing jathai bom jukut kamtame ba boblei trekan rat ulusim no ya kemensim gejing u naganek partai ka khat pratarik u Desember mentau snem ngiduai nak benta kaying kasem jong Ephraim Jerwa badi Biotoria nong siang bad baro ki kun ki kti ki jungki kamtame nak bentai Josephine nong siang ban yo menta kesngi ya ke baptisma ngiduai nak benta kaying kasem jong iba Karwel Karbani bad Pidales Puwen rengkat bad rengut ki kun ki kti ki jungki ai boblei trakan rat unang kerku kerdo yaki kamtame mentau snem kila kenjo ya kata ka jingdap arposan snem jong ka jing ya tho chong korim ke jungki ngiduai nak benta ka ing kesem jungki barki kon gikti bablai trakan rat unang don rengkat barki unang kerku kerdo yaki barkum juru nak benta jungi wei pe wei ki basim benta hakane kamas ke bakhoj barkerpang nak benta kine gi life arngot ki kon red ke jungi rengkat barki kimi ki kpa ko blei me blatau ya ke kerdan long breu ha kerkom ke bapla bad ha kerkom ke bakam pla susu mela pentamai pad ya ka to aingi kerpat bangin yo bentalem ha ke jinglong blei jong uta ubala penroed ya lade bansem ya ke jinglong breu jongi ubayem bad basan sha rengkat bad me ha ke jinglong kowe jong men sem bakun ublay junom la junom Kajing puli baningkong, kajing puli nak kitab Isaya, renong san puar khot ngiau teteh do chipel. Kijaj benre barok kinsayu i ya kajing pun im ublei jongi. Katno kibai
itanat halor kilong ki kijat jong uta buwan ra ya kubor babha uba pen bana ya kajing suk ubawan ra ya kubor babha jong kajing man bha uba pen bana ya kajing pen im ubaya thu hasion ublei jong pha usen sha hasngap ki nong aphira jong pha ki arisa ki arwai lang namar kajing kemen naba ki oi markmat pa utrai wan phai sion toye kan hoi lang da ka jing kemen phi ki jaka kanja ka Jerusalem naba utrai ula pentengen yala upai ula sispa ya ka jaj ben reu utrai ula sei yala ti bakhoj hakmat ki jaj ben reu baro bat ki banadu ka bakot ka parthei kinsayo I ya ka jing pen im ublei jung I kaktin utrai kasam khandai phopra ka number nyau spa prapu nyau kasam khandai phopra ka number nyau spa prapu nyau ngin roi ka antifan ka baar ya ki khat ngin roi ka liang ka thai shanrang Sin shot bertei Bajan riu da kau bajing shisha Kami minta kasih You Kristu dong beni
kajing pule baar kajing pule nak sithi cek Hebrew kelenong wei terkhot wei hadu ke bandriu ha kirukom ki babun bat ki bapher ublei urkren nadu hendai ha ki patmen jungi da kinong ethulupa ndrei ha kini kisngi bakadu ulakren hangi da ukon ya ubalathung unong pateng ya ki baro bada uru lathau ya kaperthei uplang ya kaburom jong ublei bat udon ya kadur basisa jong jinglong tenrai jong u bat ukersan ya ki baro da kaktin badon bor jong u onda la pendep ya ki jing khuj na kamenta kipo ula syong hakamon jong kaburom habeneng naba ula klalong kham krau ban ya ki angel kum ba ka keteng kaba ulayo kalong kham krau ban ya ka jajong ki naba ha uno naki angel ublei ulong melong ukhon junga mentagasngi ngalakhaya me lane ngalong ha ukpa bat upat ulong ukhon junga sanang tapat haba uwan yalam mela ukhon prangsngi siaka ptheuong ai babaro ki angel jong ublei kin meneyu kaktin jong utrai Utrayon don rengkat bat pi Ringkat bat biru Kajing pulina ka gospel bakuit kat kumuya ani Kaburom kami kutrai ha ka basdang ladon ka ktin bat kaktin ka ladon badu belai bat kaktin ka lalong ublai uladon nadu ka bastang badu belai bat ulatau iya kiye barro bat kalem u em shim latau ye yeru em ha u ladon ka jingim bat kata ka jingim kalalong ka jing shai jang gibriu ka jing shai ka ting shine ha ka jingdum bat ka jingdum kam shimla ban pelip no yaka la donu briu bala pada uble ka kerteng jangu kalalong uya anis ulawan naga benda ka saki baniang saki ya ka jing shai babaro kinyonget lemba jongu umde mau kata ka jingshai henrei ulawan banyang ya ka jingshai bashisha kabapenshay kibriyo baro kalawan siya ka partay uladon ha ka partay badulataw ya ka partay penban kaparte kamshim itu yawu
Ulawan shala ka jong ki ying bat ki beriu jongu kim shim pediang yawu. Henry ha ki to baro ki bala pediang yawu ki bala ngeit ha ka kerteng jongu ula ai bor ban kerlalong ki kun jongu belai. Ya ki bala ka om naka do naka snam lemne naka morn jonga do lemne naka morn jongu beriu. Henry na ublay. Barka ketin kala wan longdo, barkala shong sa badni. Kadap da ka jinga barka jing shisha. Badni la yo iya kaburam jongu. Kaburam kabakum ga jongu kun marwe jongu pa. Uya ani sulayang sakiyawu. Badula penbana. Desha pang jonguni bangala ong uta ubawan hadin jonga ulong hashuwa jonga namar ulodon hashuwa jonga banaka jingda pura jongu ngi baro ngilayo pidiyang ya ka jinga halor ka jinga namar ya ka ain la ai lemba u Moses ka jinga ba ka jing shisha Kilawan lemba u Jesus Christ. Ombat judon mano balayo iya ubale. Laitang ukun bamarwe. Ubadon hakas syadem jong upa. Deima ubala penyetu iyawu. Ka gospel jong utray. Ki father, ki sister, but ki longopa, ki kun samla shinrang, but kinde, but pi hebrit bayit baro. How try Jesus Christ, nga ay ko blaining kong, yakas ngi burom, jong ka jingka jongu Christ. Christmas basuk iapi baro. Rengkat bat ka jingay ko blay, ngaduay babaro mapi pindap da ka jinga halor ka jinga namar lakha yawunom penim haka perte om tang haka perte Henry haka donu jongi iway pa iway pi ki bas ngap yanga bar ki bapuson rengkat bat nga piru pikit yawunom penim hapo jombi Yakaba ngakren pin pediang pin ngawutu namar ngiyade dur badu nongpenim bad yade jimmut badu nongpenim namar ngi im hakaju kamensiam bad ngis ngawutu da kaju ka jingshisha kaba ujisu uwan pasyat halo jongi iway pa iway kamdame haka partay Kuhimen ko bara ka Christmas kalong kapor jangga jingkemen ya baro ki beriu. Wad ya ki beriu omde kristandru kistang ben kongu ya ka daka shinjang ka Christmas ka jingka jongu Chris daka ba ki pentid ye na ki dukan ban wa haying jongki. Ujisu ulong kabor kaba kering ia baru ki beriu syawu. Ujisu ulong kabor kaba kering ia baru ki beriu syawu. Ujisu ulong kabor barung haki donur jong ki beriu
kelempan yaka jimbit jongi. Jesus is a God who enters into our hearts without our permission, whether you allow him or not. Ujisu ulawan siya kene kapartay. Badula sensyarya kapartay. Shwa kata shimla panjimbit na kapartay. Ula panjimbit na kapartay. Namar bale. Bale shimla panjimbit na kapartay. Bandrung siya kene kapartay. Namar kakatino bale ka ongkum no. Kakatin kaladon na do bastang. Kakatin kaladon badu balay, bad kakatin kalalong ubalay, bad lemba jongu lataw ya kaperte. Uladon ha kaperte. Badudon ha kaperte. Nagataka daw ko himen ko para ngipuson ya ka Christmas kum ka jing sensyar jongu Chris. Kane kalong ka jingwan biang jong utray ubale ban sensyar ya ka pertay ban peni ya ka rong jongo ban peni ya ka jinglong jongo ban hikaya ka jing shisha ya ka pertay kaba sakod ha ka jingdom nakataga daw kane ka gospel kadap da ka jingmut kane ka binda jong ka gospel kabadap da ka jinga kane ka gospel kadap da kadur kadar jingshai jingim jingaye jingshisha mensiam kumda ter jingshai ngidon kamban penshai jingshai ngidon kamban wingno ya ka jingdum na kaparte kalalongga jongu Chris ya ki beryu ki ba shongha ka perte ki de ki jongu Chris bad utrai ulong ukenra jong ka perte na kata ka daw ngalaw ong ya ka neka sentence ujisu ulong ka bor barung hapo jong iwe pa iwe kalempan jimbit nangi namarom don kamban pinbit nangi hakabayang habar ko ba ko kong sa bangan rum namar ngidon ha ka pertay bad yakane ka pertay ka bangi imbang mangi immenda kade ka jongu Chris udai utrai jong kane ka pertay wadlada don ka bor ba persyang banra jubor yakane ka pertay kimla yaka namar ba ka pertay kalong ka jongu Chris ka pertay ka bamud manga ban mapi kaperte omdon jingmut kalambriu kaperte kamdon jingmut kalam kibriu basyong haka kaperte kalayo dur kadar namar ngisyong hakane kaperte ngisyong hakane kaperte dina kataga daw ko himen ko para haba kakatino bale ka yalam yang iban puson siapa nga jingka jongu Chris ka ang uladon ha ka perte lemba jongu lataw ya ka perte bad kibaim ha ka perte kimitu ya kane so ka jinglong kabas ngausi tam kalong kibriyu kimitu ya ka kibriyu kim sautu ya ka pinban kibriyu kiong kumno hana mangi malataw ya ka perte kibriyu kimitu ya ukenra bananda kiong mangi ngilong utray jong kane ka perte kane kade ka jimbakala namar haka jakaban aingo ya ubale haka jakaban paisha ubale da ka jingsne warekta mensiyam kuble shibun ko ble bamela ay hangi yakane ka partay ngimju aingu ya uble habang irake yaka sniburam Christmas sniburam jongka jingka jongu Chris kaye kaba mangabad mapibun sin ngikalet
ngimju aingu ya uble. Kaperte ka yale shitom ban penkalat na kane ka relationship. Kaperte menda ka yale ban leayu ban penkalat na kane ka jingade kabangi don badu bele kabangi de bandon badu bele. Kaperte katinju yang menda parte kalong ka jongu namar lemba jongu latau ya kaperte maulai jingsha ya kaperte maulai jingim ya kaperte maulai bor ya kaperte maulai jingaye halor ka jingaye nakabinda kaperte maula hikaya ka jingshisha ya kaperte maula pindab daw mensiam bakud ya kaperte henre kaperte ka ongkum no hanangim don kamshu yawun nongai bo ngimdon kamshu nongai jingim ngimdon kamshu yawun nongai jing start bad kaperte katau jing start temai kane kalonga jingma kabam manga ban mapi ngi im ha kane kaperte kabam menda kibriyu ki le haram ya uble kibriyu kibah le haram ya uble kikun kibah le haram ya uble kibriyu kibalen ya uble kibriyu kibah kendait ya uble kibriyu kilemle hakamat uble tingi kelalong duplicate Kristan namarba ngimju pinkup ya kaneka burom jongo uble hapojongi uno ubriyu ubaim kalem kaneka jingshisha kin kelalong kiba duplicate omdeshu original ke jinglong try jongi kalong bangilong ki kon jongo bele uba ai jingsha yangi uba ai jingem yangi uba pinwandur yangi uba pensle yangi daga jingae haler ka jingae uba penko buram yangi daga jingit bangin dop long ki kon jongo bele naga daga daw ka ketino bele ka ongkum no ka badakot dakka ka kadar ka ongkum no yaki bangit hawu bat ki bapdiang yawu uble mau ulaya kabor ban long ki kon jongo bole naga daga daw ngala on ujisu don ka bor ban kring ye ki brio shawu ujisu don ka bor ban rung ha ka donu jong ki brio kalam ka jimbi baru jisu ulong kata ka bor ba kring ye ki brio minda manga ban mapi ngimdon kata ka jingi dia ujisu kadaw kalong ngimpat don kata ka jingso uto ban pediang yawu ban ngeit hawu yaro yau trai ko himmen ko para ngidon kam ban yo ya kane ka bor unai si aya ka bor hangi man ka kelip ma jong ka jingim jongi bad ngide ban im da kane ka bor uyanis baptist ula kerna kele banok ngamde uta ubawan namar shuayanga kalakayawu shuayanga lakayawu kabamul lakayawu yanis hakane ka perte kabalatau dauni ujisu kris unong pening ula penkre ya ka perte nanda uyanis baptis ula wansha kane ka perte utrai jongane ka perte ulang ujisu kris Baca kene ka perte uyanis baptis uang dena kata ka daw yanis baptis uang omde manga bala wanshua henry utau bala wanshua yanga ula kentu yanga balekum ne yanga badia piru kaju minta ngis ngutra ya ka perte ngis ngutra ya ka jing star jongi ngis ngusta ya ka jimba briu jongi bad ngila stang ban im ya ka jingim ka balen lente ya ujisu naki por ngilen ya ujisu ngako banong ya piru ko himen ko para ka Christmas ka bamut ka jingka jongu Chris ka bamut kalong ka por jongka jingong yes ha tu bakut ka jingim jongi
Ngilaban yoi don hakane ka parte ka baminda ya ki es people but ki no people. Don ki es people but ki no people. Don ki brio ki ayong hoy ko bale ke bayai bud yai kongo yau bale hakawi pat ke liang ngi don ru ki brio ke bayai yong em badune ngam tre ben kongo yaka gospel ladang ni pedia ka history jong ke jingim jong ke pai Israel ngilaban yo yi yakine arjait ki brio. Yes people, no people. Kibayay bateng banong hoy ngan bol ngan kongo ya uni unang penim Abraham, Noah, Isaac, Jacob, Moses, Gideon, but Samuel, David, ki prophet, kiba long shisha, kiba im ya ka jingim da ka ba ang hoy ngan kongo ngin nom bakalalindi kamaria te soti ha ka gospel ha ka ben pinwan dor ya jisu kala ang hoy ko blay ngan kongo yes kala long ka ba kloy naga binda ka ne ka jingong hoy u joseph bakoy ula ang hoy ki masi ha ke ngoy kila ang hoy ya ngin kinria jaka ay jaka yawu wad yake mradru kila ong hoy ngin ay jaka yawu nompenin hapadeng jongi ngilaban yoyi bun ki beryu ki balayai ong hoy yes wad lada ngi ha banyakando bun jait ki jinge wad lada ngi ha banyakando bun jait ki jinge le Kim shim la sange banong hoy ngin board ngin kongo habakila ong hoy yaka jingim habakila ong hoy yaka jingshai habakila ong hoy yaka jinga habakila ong hoy yaka jingshisha habakila ong hoy yaka ya umensi yang bakoy kaparte kalastang ban kala kaparte kabade jungo bale kalastang ban snow tumai kane kalong Christmas minda paid halaga junkie inka sem jungi kadnongut napadeng jumpy pilong hoid people kadnongut napadeng jumpy pilong uburyu jongka jingong hoid kadnongut napadeng jumpy kakende pilong kibryu jongka jingong hoid kadnongut kikun samla pilong kikun jongka jingong hoy kadnong ngut napdeng jompi kilong kibriu jongka jingong naga bindau jisu kadno sin pila ong kadno sin pila len yawu ko himmen ko para ban menjur ban kongo ban pediang yaw jisu haga jingim ka jongi kalong ka ba ban ong hoy kalong ka namar ngiyoyi ningkong ayu ngiyoyi ningkong ya ka jingdo na jongke beriu ngiyoyi ningkong ya ka jingto la jongke beriu lese uppa banong hoy ngan imbat kane ka kende ha do bakut ka jingim jongka kalong ka ba yawu namarun yoyi ningkong ya ka jinge babon jai unyoyi bon gi jingdo na jongka lese udon ula bandon ka lis ka bajrong banong kane kalong komne nga isi ya kane ka jinglong jongka nga isi ya kane ka rukam kren jongka nga isi ya kane ka rukam im jongka nga isi ban pinyade batka nga ijili ya ka ngam snotan nadia ka ula bandon ka lis ka bajrong rengkat bad kane ka lis lada upeit ya ka umban se banong ngam tre ban bat ka lese ka kende banong hoy yauni uburiu lese ulong ubabuai tanglang baro shilender ka jingim ka jongo ula bandon ka kana ka kren jong ka jimbam shania bun ke benda jong ka jingim jongo lese jo kitkli
Lese ya ka kelit maduan shaying kalong ka jinglong jong ka dujok kata ki ying ka sem banong yawu hoy ngan pediang yame walada medon kum kane ka jingle ka jinglong ka jing siniyo kalong ka ba banong hoy kan pay biang ya ka long list ya ka ta ka jing to bad ka jing ka kabakalakar nat ki posha ki por ya ka jingud baro peshi peit bat kapelong ya kabanong yem badune uburyu lano em nganom ma lesi kalong kaba ya ki kun banong hoy ya ki kimi ki pa ban kongo lender namar kila bandon haka jingmur jongki ya kita ki list bajrong haka jingim jongki bandong uppa ulalekum ne yanga nadu kapor lakaya nga kakami kalalekum ne yanga nadu kapor nga yutu yaka ka kikhimen ki parajo nga kilale bein yanga kilale shiliang yanga te pila bandon kata ka jingto ka bajrong ban rasha bar man ka kelit ma piakendo jinge haki ingasem nangda nakene ka list ka bajrong pin od baro shisni ban pensan ya ka jingle jombi yaro yau trai naga taga dao ko himmen ko para banong hoy kalang ka ba bad namar ba ngimpat nang ban sabutu ya kene ka ketin hoy bon sin ha ka jingim jongi ngikalalong no people ngiyai ong badune ngamtre henry ujisu uhikai ya kum kini ki beryu kum nong ilabanong hoy ujisu ulalay syakata ka jinglong kabatingit ujisu ulajid ban peniya ka durjongu ka jaka kabatingitam kalong ka semmasi sma it masi tentang ngishait ong ya ki bayid batoin jongiru nadu ka por pidon badnga ngas ngo kinjing yame namar ngas ngo kinjing kiyan ngas ngo kinjing duma ngas ngo kinjing ya ka jain bam side ngas ngo kinjing ya ka rukam ba pikren ngas ngo kinjing ya ka dur jame kinde kan ong hau shinrang kan ong hau ha ka kende kikun kin ong ha ki kimi ki pa bad nagabinda kum kine ki buryo ujisu ong lada pishem jinge wan ale ban wadnga tia badnga shisngi ha ka semmasi kumno ngalastang ya ka jingim ha ka semmasi ke kinro la sinre daka eit masi kekendo la sinre daka eit masi batang kindiat skum balarkiang la pelanglang dau Joseph ban pindia yau jisu kito ki balarung ha ke sem masi pila bantip kito ki bari sumare ki masi pintip ya piru kin smakum no ya ki badon masi ki bari masi kin smakum no habaki wan naka sem masi en sma eit masi api denem de kabamot ko himen ko para ujisu ulastang naka jakaba potam ulastang naka jakaba potam ban kindiu buram yangi syaka kerdan bakarautam Malla ki jingstang kalong ka jingstang na ki jaka baritam henre menda hakene ka jukaba menda ki bryupat ki kalat yaka jinglong bapotam kabapilastang man pai bei shong hangne lese pidonru ya ka history jong ka jingsosi
history jong ka jing duk pilaim ha ka jing long duk lese pilaim ha ka sem masi lese pilaim ha ki ying tret baduk tam minda lemba ka jingai bor jong nom penem pilalaban kindiyo buram yalade Henry kaya ka jing song sistam ngiklat ya ka semmasi ngiklat ya ka semmasi ngiklat ya ka ta ka jing lomba potam kabangela im habaki beriu kikintai tiangi habaki beriu kim shimla pediang yangi habaki beriu kila keren lai poro kam yangi habaki beriu ki kain yangi baduktam habaki beriu kim nurju ban parung yangi shaying jongki namar ngilom baduk kala don ka history ha ka jingem jongiru haki por ngilas ngau jinjar haki por ngila kam yakik po shisni arsni namar ondo neye ban tep hak po jongi namar ngilong ki baduk palat ka Christmas ka penkan mau yangi Syapang kata ke jinglong hakaba ublay wala kindi uburom yangi wadnom kalat ya kalindi kabangyay ladang ikalat ya kalindi kabangyay ngimdeshu kikun jong nompenem ngin kalalong kikun jongu bammen antichrist ukris uhikay yangi ya ka jingstang bapotam bad nanta ukikayangi ladang yasno bado ladang nyedhawu ladang pediang yawu unai hangi yakabor ballong ki konjongo bale lada manga bad maping idan hangne minda ulai yakabor yangi ballong ki konjongo bale lada piyim hakiying pakki dulan ulai bor yapi bansna yakata kiying ulai yakajing stad yapi ulai jingko jingkya yapi ula pin biang kam ki jam yapi bad pilala ban kamai dakata ka jingai bor jongu Jesu Christmas kalonga por bans ngawutu bans ngongo yakajing stang jong ka jingim jongi ya royal try Yaroya utrai ladang ikalet kata ke jingstang ginstang ban keren sarong haka jingim jongi naga daga dau ko himmen ko para ngidi ban puson haka jingim jongi ban sngotu shai kadar hato ngilong hoid people hato ngilong ki beriu baong hoid ne hato ngilong ki beriu ki baong em ngakabanong pensyai susu ya kene arteli kikendin Christmas kabamut hoy kanjia kanjin de la jia ayu lada ka maria te soti ka ong em kadba ki ong kadba u angel utrai ula vansha ka maria te soti ban pen pau haka ya kene ka kubor bakal longa kemi jong ukon Ubalay baro ka baneng kalapet wa Abraham ulapet wa Adam ba kayim kalapet da ka bajaw ma lada kane ka kende ka ong em ngan sakut biang ha ka jinglom pop namar ka kinmaw kade namar ba kala ong em ka perte kala ya jinjar minda ka im kala pe si pe kala duai si duai kotrai ai bakan nang yo kata ka menstriam banong hoy kenamba ngarungan yo jingkoy naka pop ka bangalale wadam ulape Abraham ulape David ulape boro kidang duai kat bawang lulawan ban pen banaya ka kubor sya ka Maria teisoti baki kemilindi tangkawe ka kendin na ka Maria teisoti kata ka kendin ka baki kwa ban yusngo kalong hoy nganlong ka kemi jongo bale habake la yusngo ngalong ka syakri jongo bale ai kan urlong hanga kumpa memon ka im kala syat kemen namar kata kalong gapor ka im kala lailoy na ka pop kata kalong gapor kayim kalayo jinglay loy wada mulas ngau komen namar kawan ka jingpen demaya ka parte ko himmen ko para
ka jingong ka Maria te soti kala pendi maya ka porte minda puson hala ka jingim katasin pila ong pidang penjot yakinga sem habapi ong ngam treban kala ka bamod shumodot lada pilong uba buai tanglang uba penjen jar yakinga sem kanjindala jiayu lada piong shisin ngam treban dikiad nado menda namar kane ka jingong jonga hoy dia ka kiad but yau jisu kapelong yang akumne ngan ong menda hoy yau jisu but ngan ong ya ka kiad but ka jinglom basiniyo jonga kanjindala jiayu ki inga sem jombi ki kun jombi kinyomad Christmas kikun jampi kinyamad Christmas ladapi ke kami pinstang ban hiar no na ka jing sarong jambi but pinrit ya lade pistang ban nong hoy ya kikun hoy ya upa hoy ya ki marjan jambi hoy ya ki kur ki jai ban sange ya ki kam basinyo but hoy ya jisu kanjin dela jia ayu hakinga sem jambi hangda pinlap Christmas khangda pinlap Christmas ladapi ki kon samla pin sange ban yai vir nakaban buram yau jisu nakaban ong hoy yau jisu ladapi stang ban ong hoy yau jisu kai ka ban sajia pin stang ban ong ia ki kam auria janga parte deni pin stang ban ong hoy yau jisu kabamut pide ban kendai yau bamen pide ban kendai ya ki kam siniu pide ban kendai ya ka jimlin basiniu hangda ka Christmas kan stang ban seizo hapo jombi ujisu un stang ban seizo Emmanuel un roy hapo jombi ko himmen ko bara ngide ban mlin minda ban stang ban nong hoy leze pilaslem ban nong hoy kayinga sem jombi ka jingjinja kayai lamba ka jingjinja namar ba pislem banong hoy yau jisu pidangim ha ka pop bashirke namar ba pilas pinslem banong hoy pidang yai lamba ka jingdum haba ka jingshai jongu kris kakwa ban ting shine halo jombi pidang kuburom da ka jingdum tangkawe ka ketin pidon kam tangkawe ka ketin pidon kam in da kasni ong hoy yau jisu nangda kindai ya baro ki jimlin basiniu na ka jingim champi hadu katno ko himmen ko para pidon kam ya ka jinga ban ong hoy yau jisu how much time it will take hadu katno por pidon kam hadu katno ka jinga pidon kam banong hoy haba ya ka kelip ma pi ong hoy pi len ya ka jimlin basiniu pi sange ban imha ka pop pi sange ban yai vir na ka sem na ka ying jong ublay pi stang ban pinjana ya ki inga sem is it possible hato pilane banong hoy ladapi ong ngamla ka shimpor ya nga Christmas ka jingay na pi you came with a beautiful dress. Henry, ka Christmas kan sa jingay na pi. Lese pila riyambam in the kasngi. Jesus doesn't remain in your beautiful dress. Ujisu umla bansa hakini ki jain baitan na jambi lada hakadonu jambi pimla banong hoy kotrai jisu nado menda ngan sangeno yakene ke jimblin basiniyo joka lesepi one tip top dakaba deng yakatai Jesus will not remain in your tie. Ujisu no ngap kang sautanat yakataga jaka basma itung semmasi kambha banyakane ka jain kabarem dor because kapo kane ka jain barem dor usyong ubaman
uba len, uba kentai, uba kam id, ia ke rompong jangka partai. Uji su jusyang haka rompong jangka partai. Uji su jusyang haka kiad bat ka jingyai tanglang jangka partai. Uji su jusyang haka jingpen ngabha jangka partai. Ladapi perkat kumda pila bakala. Min shisngi minin kata Father Nicolas ula keliwe kina hatopin wan janmit ya ka mas jimpeit mit ula ong Father ngamlaban wan namar haying jongi kilap penlong jingkawai pormit. Very good. Namar ngidon jingkawai haying Father tengim laban wan mas balik ki penlong jingkawai namar ba kade ka Christmas. Is it the Christmas you wanted? Ngamla ban wan shu shaying mane Father namar ngidon jingkawai haying. Tina kata kadaw ngalaong akabastang ngilong duplicate Christians. Ngilong duplicate Christians namar ngim sotu kaya ka jingmud jong ka Christmas. Ngim sotu kaya ka jingmud jonguno jingwan jongunom penim hakane ka partai sakat nos nempi don kam ko longgomi longgopa ko kun samla ban ong hoi ko ble ngan ko ngu ngakwa ba Emmanuel don hanga haba piong om don Emmanuel shu God is not with you no Emmanuel haba piong hoi ublay udon batpi haba biong hoy Emmanuel udon batpi jingshai ka don batpi jingim ka don batpi jingaye ka don batpi jimpenim ka don batpi bapin long ki beri batumai lem konda no Emmanuel bon ki inga semenda ki kalam Emmanuel peit hala ka jong ki inga sem jompi hadukat no pi haga jingkomen ki kun menda ki haga jing sosi kakami ki pa ki haga jing sosi buon gilong pa ki haga pop buon gilong pa ki kam sotan nadia ka kiat buon gilong pa ki kam sotan nadia ka party buon ki kun samla ki kam sotan nadia ka party is not Christmas. Your parties are not Christmas. Ublay win kandai dia ka party jompi baro. Kito ki bapalong party namar ka Christmas kinsa boy siya ka jing sausi penban. Party without Christ. Ki party ya ka jingkawai kalam Jisu kimde ki jingkawai. Kita kilong ki jingkawai bayalam siya ka jing sausi penban. So, ipso, ladalong kumne. What is Christmas for you? Kalam nom penim pikwaban pelong Christmas. This is called duplicate Christians. Buon apeng jongi ngimde Kristen setia. Buon apeng jongi ngiong hanang along Kristen henre pimdon jinglong Kristen happy. Lese mangaru pilaban kawang yang ngaru. Henre ngaku aban ong yakane happy mendakasngi. Ladangi imkumne kawan gajima. Kawan ka jingjinjar because ka kubor ka long kane ka jingwan baar jungubale kalajan. Jesus is coming soon. Ka jingwan baar Jesus kalajan. Ladapi sakut ha ki pati ha ki jingkawai ha ki jingtautenar jangga perte ka rompong jangga perte hangda omdon Jesushu. Ko himmen ko para Piki bampat pinbait ya ka jingim jambi kababa pinbait koloy. Kohimmen ko para piki bamlin ya ka jimlin basini babunjay kababa pinbait koloy. Lem komda pinumyo porsyu.
Uji sudang ai bor yangi man ka kelip man balong ki kon jong oble lada pilong mutlop balong ki kon kristan ki kon jong oble en sapoi kapor un bishar ya ki baro ki bampat long ki kon kristan hangda pin sababe hangda en sedon ke jingkriat biniat hangda pin sayosngo ya ka jingiam ya ka jingkawai jambi kan kerlalong kapor jong ka jingiam pin ban tongin pai shau jisu tongin karpadia wu ha kane ka Christmas ngin raya me ko jisu shayin ka sem ki jongi namar melong ukin ra jongi melong ublay jongi melong ublay basen shariangi ko nom penim jong ka parte wan ka ha ka yinga sem ha ka dodu jongi jisu be id karku kardo yangi ha kane ka sngi burom Christmas bangin dupla ban stang temai ya ke jingim jongi rengkat batme bamen pelai lud yangi bamen penim yangi bangin num sakut ha ke jingdom ha ke jing sngoto bakala ha ke jing be penban ngin kalalong ki kun ki bastard ba wat yeme kotolong jang ke jing shisha ke jing shai ke jingim ke jinga e man ka kelep man en ya ro ya utrai Jesus Christ Kita ingin poi haka reti ai baptisma. Orok kita kelung kimi kepa bani baptisma sebawan sakmat. Wan yang sinema. Bana BGM solang piao wan nengkong ne. Bod di Frederick Puwain. Binesa Nong Siang Pajba awat yang re wat la jing Josephine sabar Nong kadai ke jing Siang. leniam kadai ke banta jong kamas ke bekhoj Binesa Nong Siang Josephine Nong Siang Adrian Karbani Nisi Puwain Krau Borlang Thongni Kershanlang Marshra Ibawan Suk Marshra Riba Suk Marshra wan hang ne Cosmas Marshalong Mana ne Kershan lang Marshra Ibawan Suk Marshra Riban Suk Marshra wan ne Cosmas Balbinus Sopha wan hang ne Balbinus Sopha Josephine adu meneng kharchatai Josephine bot katum kerteng Josephine kawan hadir jong Binesa Nong Siang mana Binesa Nong Siang Albert Sopha Melsi Sopha Balbinus mana? Balbinus apa? Albert apa? Melsi apa? Kevinson Carbani
Kenny John Sambai, Kenny John Sambai, Wan Pensyai Kharbani, Wan Pensyai Kharbani, Wan Kham Kolai Ma, Numput Slam Kapur. John Aldo Nongsit, Aldo Nongsit, Nico Kharbani, Ricky Bird Nongsiang, Ricky Bird Nongsiang, Dame Banjob Nongsiang, Johnny Tempoin, Damang Kerpang Kharbani, Nathaniel Sopo, Ibakor Kharbani, Ibakor Kharbani, Damang Kerpang Kharbani, Damang Kerpang Kharbani, Ibakor Kharbani, Ibakor Kharbani, Bala Penhun Nongsiang, Bala Penhun Nongsiang, Wan Lambor Thongni, Wan Lambor Thongni, Nancy Queen Kharbani, Mewan P Lurshai Rensiang, Mewan P Lurshai Rensiang, Ethaniel Umyong, Christy Cardosao, Pijar Kerteng Kumno Yaki Khon Jongpi, Hana PJ, Frederick Bowen, Venisano, Adrian Carbon, Jasmine, Nisi Puan, Rabor Lang Tony, Kersan Marsra, Sambar Sira, Ibs, Kasmos Marshall, Balbinus, Albert Sopo, Milsi Sopo, Wan Pichai, Kiwen San, Eddie John Sambai, John Aldo Nongsit,
Nico Karbani. Ricky Venus. Daban Dame Banjab. Johnny Tempun. Tamang Kerbang Kerb. Nathaniel. Nathaniel Support. Iba Kor Karbani. Balapan Hunos. Nance Gwen Karbani. Miwan Prilur. Ithaniel Umyong. Christy Kadoso. Melton Karbani. Hatip kerteng kun lejong ma. Pi pangayu nakabalang nagbancaki kun jong pi. Ong jam. Jubab barakhat jubab dakusur kebajam. Baki paj baru kin yosngau ya ke eg bapide ban jubab. Kumalahi kaya pi le ya kata ma. Pi kwa ya ke baptisma. Taken mau bapide ban hikai ya ki kun ya ke jengej ban rakhe ya ki hukum jong blei kumbau kris oleh hikai yangi pikloi ban simti ya kane pi kikmi kikpa mansim pikloi ban yarap ya kikmi kikpa ha ke ban pendep ya ki kamram kristan kikmi kikpa mansim sajubau ko para kabalang kepada yang sengaja bahaya pi da kene kacing kemen kebakrau ha kerteng jong kabalang ngadawa ya pi na kebencau kris unong penem jongi da kene kadak gading pena Mapi kikmi kikpa le ya kadak nau kris hak salang mat ki kun jengpi Uji sula jubab hawu Nicodemus ngakren ya kabashisha hapi ba omdon ubala ban rung hakakima uble lemda ka yewu naka bada umensiem ya kabalaka naka do kalong gado ya kabalaka na umensiem kalong mensiem kajing duai kirunge nginiang marakhoy paj baru yeng ko para tongin ya kerpat yaw turai Jesus Christ ban pai khamat syakine ki para ki ban yo ya ke baptisma bat syangi baro Ta kajing yap perjemipat jong me tokhot yakini kipara sakajing syab jing im batmai jong ke baptisma patuyalam yaki sakabalang jong me tos ngap yangi ko try jubalang marakhoy ngiduai kerbang nak benta jongi iwei paiwei basi mentaha kanai kamas kebakhoj kamtame kikimi kpa jongkine kikunlung kikimi kpa mansim kibasan ran lembat ki bamaki kinlong kita ki atiar hakban yarab aban krisyan
aban penhe pensan ya kine ki khenlung ki jongi ki ban so yo pediang ki ba yo pediang yo Chris ha kane kasngi Christmas tos ngap yang ngi kotrai ngi duai nak banca ki bapang ki basitam hapo kapares ke jongi bar khoj kham tame ki balawan ha kane kaying khoj kentang ban sibantah kasngi kha jongunong penem ai bau nong penem jongi un kta ya ki da kabor ke jongu umakin yo ke jingkot ke jingkhia tos ngap yang ngi kotrai ngi duai nak banca iwei pa iwei nangi bamangiru ngin yo ngin laban ong ho yo Chris ho yo ke jingej ho yo ke jingshai ke bawa lawan ra hangi kenang bamangiru ngila ban ailam ya kata ke jingshai ke jong Chris lang ba ke jing ong ho yo ka tos ngap yang ngi kotrai ke jing duai lauk soj ablei trai kan rat melapha yo khun bamarwei jong me ban pathat no ya ki saite sai khum jong soj ukrei ban penlaj yau breu nak hima jong ke jing dum bat ban yalam yu sha ka boram bat ke jing shai jong ke hima jong me ngi duai nak banta kine ki para jongi to penlaj ki nak pop ten rai penlong ye ki ka tempel jong ka boram jong me bat to pha ye man sim bakhoi jong me un shong ne haki ngi pani kane dau Chris utrai jongi amen kajing pensle dak penyang Krisma kinong persang hak kerteng Chris unong penem jongi ngapan sle ye pi dak ong penyang kajing penem to utrai un pen klanya pi dak bor jongu mau ubay mat basensyar junom la junom Amen. kajing kentaj pop bat kajing pla kajing ngej barok ngeni ya jubab ya ke ek bagi ban jubab nga kentaj kitu ki bawan pediang ya ke baptisma kin sayo ya kajing penem bat mai nau blei dak bat nau mensem bakhoj kumta ma phi barok ki biadon hang ni kinong pediang ki kimi ki kpa ki bahai ngasem ki kimi ki kpa mensem tosmai ne to penthmai ya kajing kular baptisma kenta je kapop pla ye ke jingej hau Chris Jisu kanai ke ke jingej jong ka balang ha kanai ke jingej ken pidei ban em pidei ban pensan penrang ba ya ki khon ti pi kenta je kapop bandub im kum ki khon balai loi jong oblei ini ya jubab khamjam pi kenta jo soitan ukpa jong kapop bat ke jing syukor pi kenta je ke jingej bit bat ke jingnya thala baro pinge hau blei ukpa badan bor baro unong thau ka beneng bat ka khendeu amen pinge jo Jesu Christ ukun bamarwe jungu utrai jungi yau balakha na kamaria the sati lasanar pnayu layabalatep yu ulami pa ni ke bayap usong menta hakamon jong ukpa pinge jaman sim bakhoj ha ka balang Catholic bakhoj ha ka jing selok kiru khoj ha ka jing ma pe ki pop
ha ka jing mi pat ka do bat ha ka jing em bom jukut kane ka dei ka jing ei jongi kane ka dei ka jing ei jong ka balang ngis ngau sarong ban phla yaka how Chris utrai jongi amen pikloi ban klei ya ka juban lak nga kloi te toshim ya kane kamlu Pidan ka jain le sei ka jain le barak te jing phe te menta phimon ya ka baptisma ngamon Shim ka number Arposau. Adore
kajing pensle dak ompniang krisma ublei ukpa utrai jungi uci sukris ulapan la ya phi nakapop ulapan kha thamai ya phi dak ompniang bad daumen sim bakhoi bad ulapan singo bahaya phi kum kidakot jong upai bakhoi jung u man chao pensle pen kentang ya phi na ka banta kajing pen em ba pindu bialong kita khot jong kamedo Chris balong uling do unong itu lupa padus em shadu kabom jukut amen. Kabapan pong jain li pi lakalalong kejentau batamai bat pilapong dau Chris token mau ba kane ke jain li kalong kadak bapau jong ke jingkut Kristan da kanuksa bat kikitin sneng jong ki bahaying bat ki parlok jong pi tori kendang ya kane keburom klem jing tobria hadu kajing em lawe amen. Kajing ai ya momoti bame to pediang ya kajing sayu Chris token mau pi kikmi kikpa ban omsha bagane kajing sai kan lip e u Chris ulapan sai ya kikun jong pi bakin yai barbor kum kikon jong kajing sai ai bagading jong kajing ngej kan yerhem hagidonut jong ki ba enda utrai uwan kin la banaitan yu lem bat kirukoj kahima beneng amen.
Tong ini yang berkhot saja sen. Berkhot yang dah kejeng rublay. Inang yai duai nak banta kini kikon kijungi, nak banta kini kikmi kikpa, kikmi kikpa mansem rukum ju. Berkum juru nak banta jungi wei pai wei bangin la banang yai senran ya kini kikon, kipalaya pediang ya kini kebaptisma, ya kejengit, ya kejeng syai, bat kejeng em katmai hau kres. Kini kipara jungi, kila kelalong kikun jong blay da kebaptisma. Tong ini aduai hau belai kupa jungi kat kum kajeng hikai kajeng utrai Yesus Kristus ko kupa jungi baha beneng kalong kebekut kerteng jong me kanwan kahima jong me kalong kamon jong me ha kekendeu kum baha beneng tai ngi menca kajeng bam jungi kabahala kasngi batama pengi kerengkang jungi kumbang rogi mapi ke belas new yangi padwat yalam ngi sa kajeng pensoi hanrei topan la yangi na kebas new Ublayun kerku ya kina ki Kristan batamai ya ki kimi kikpa kikur kikha bat yang ibaro ukpa badukun badaman bakoit amen kum kadak kajing kemen kajing pedang sengobaha ya kina ki kenlung ha kabalang Kristan Katolik tong ini ya thap kti jing roi jing terwa Minsim ke number Lai Spa Andrew Posan. Lai Spa Andrew Posan. Yami
Toduai ko para baga jeng kenyab jeng ngabat jeng pi kan long mapadang huna kemadu blei ukpa badan bor baro Topadang kotrai ke jeng kenya jong kane kasngi krau bai ping na kabalawan ka jeng penbiang bajanai kabala penyesuk yang ibad me bad kabala seng na kabanta jongi ya gajing mane blei bapura dau kres utrai jongi amen. Utrai dan rengkat bad pi token tu yalaki danut Tong ngai ngu utrai blei jongi Da shisha kalong ka basong hok bad ka badai ka deiti jingi bad ka jing penem yangi haman la kapor bad ka jaka banai ngu yame ko kan rat ko pa bakut ko blei badan bor bad bom jukut namar ha ka jing maya jong ka ktin kalawan ling do ka jing shai bat mai jong ka burom jong me ka tan shai ha ki khmat jong ka danut jongi khnang ba kumba ngi tu yaw blei ba pau hangi and kring ru yangi lengba jungu ban I yaki ki ba ngimla ban yoi ban namar kata rengkat bat ki angel bat ki arkangel ki khers im bat ki hima bat baro ki paj belen jong ki bor jong ka beneng ngirwai ki jingwai ro yame ban ngi pen bana klem sange Da shisha melong bakot kotrai bad kadai hok babaro ki ba mela thau kinyaro yame namar lengba ukun jongme utrai jongi u Jesus Christ da ka bor bad ka jing trei jong men sim bakot me ai jing em bad me pen khut pen kentang ya ki e baro bad mem ju sange ban lum halade ya lau pai knang ba nadu bami kasngi hadu basep kasngi entrua ya kaknya ka kriam bakhut sha ka karteng jongme namar kata kotrai ngi kerpat rediame padau ju men sim men snge bha ban pen khut ya kine kitchen ai ki bangi wan ra ban pen kentang ya ki bakin long kamet bat kasnam jong ukun jong me utrai jongi u Jesus Christ yaw bala hukum yangi ban penmenta ya kine ki jing maya namar mauhi hakamet balai tino yo ula shim yokpu badak baingu yame ula duwai kerku bad ula kedia bad ula ai halagi senran u ong to shim bat to bam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga yakba NIT na kabanta jongpi
ha kaju kerkom enda lalayabam ula shim yakukuri bad kebaingu yame ula duwai kerku ula ai halagisenran u ong to shim bad to di na kane pibaro namar kane kalong kokuri jong kasnam jonga jong kajutang batmai badbom jukut ya keba en penmi na kebanta jong pi bad na kebanta kibabun na kebanta kajing map ekipop tole yakane ban kan mau yanga Kajing maya jong kajing ngei Namar kata kotrai kat bangi penmenta ya kajing sitom bapan laj im jong ukun jong me ya kajing mi pat badan burom jong u bad ya kajing kiu jong u shabneng badru kat ba ngiap kemilenti ya kajing wan biang jong u ngi terwas ngengu hame ya kane kajing kenya kabakoj bad kabaim ngi kerpat ya me tope ya kajing terwa kenya jong kabalang jong me bato kubur ya ujing kenya uba da kajing yap chung u melamon ban panisuk yangi bad mehi to ai ba mangi ya kiba ensa da kamet bat kasnam chung ukun jong me bad ya kiba en pandap dauman sim bakoi jong u ngin klalong kawei kamet kawei kamen sim ha ukres Taun penjanai yangi banlong gajing terwa bam jikut hame kenambangin yo ya ganom pateng lem bat ki bala jir jame kerpange rengkat bat kamaria te soti bakoi kakame jango balai rengkat batu joseph bakoi ukurim janga lem bat ki apostol bakoi bat ki martyr bakrau burom ku Francis disease bakoi rengkat bat baro ki rikoi ha ki bangi shania ban yo jingerap naga jinge sai lem baklem kut jangki hakama jame Ngi kerpat ko try to ai baune u jingnia jingbenya suk jungi un penro ya kasuka sein baka jingbenim ya ka prtei baro kawei dos sngoba ban penskam aka jingi baka jingi ya ka balam pilgrim hangne has la prtei ringard bat u shakri jungme u Francis upa bakui jungi Bad u bilbert mavein u bishop jongi kaken hun ki bishop ki lingdo baro bad upaid baro yaw ba me la penlong u jong me tos nyu tos ngap ya ki jingduwai jong kane ka I ing kasem kaba me la khot ban yalum lang hakmat jong me kapa bai isbun haka jingis ne jong me tolum lang ha lade ya ki kun jong me baro Kibala safriang hasla kapertei Yaki hinmen ki para jungi shanrang bakakende Kibala kladno padyaki do baro kibala pengsngeba yame shubaba kin klad na kane ka jingim tobyang yaki daka jingi shaka khima jungme hangta ngi kirmen banon bangin yahun lang daka burom jungme daw kris try jungi Dawame tersei hakaperte ya baro ki jinba
Dau lembadu badau Kan long ame blei kupa badan bor Ha kejing ya long kawe jong amen sembakut Barok kabaram bad kejing ya ra Junom la junom Amen Kohan men ko para ha kane kelemat mat kham tame ha kane kasngi kraw jong unong penem jingi kajing walong breu ke jingu ha kane ka perthei ha ka danut ha ke jing em ha ka ying ka sem ka jingi ngi kerpa di u ba mangir ngi labanong ha ya kata ka jing shai ka ba ulawan ra ya kata ka jing it ka ba ulawan ban ra na ka banta jingi we pai we ko pa jingi ba ha beneng ka long ka ba khoj ka teng jong me kan wan kahima jong me kan long kamon jong me ha ka khandau kumba habneng to ayeng i manta ka jing bam jungi ka ba hala ka sngi kereng kang jungi kumba ngrungi ma pi ke bless new yengi padwat ya lam yengi sha ka jing pan shoy henry ta pan la yengi na ka bas new to pan la yengi ngi karpat ko trai na ka jing snew baro ha ka jing spon jong me to a jing suk jing san ha kisngi jungi khnang ba da ka jing rap ka jing snei jome ngin light barabor na kapop bat ngin yo jing da na ka jing jenjar baro kat ba ngi dangap khmilanti ya ka jing kerman ba khoj bat ka jing wan pat jong nong panem jungi u Jesus Christ jung me ka long ka hima ka jung me ka bor bat ka buram jinom la jinom Kodrai Jesus Christ me belong haki apostol jong me kajing suk ngai api kajing suk junga ngai api wat pe jagi pop jungi henry ya ke jinge jong kabalang jong me badha kajing spun jong me to aya ka ya ke jing suk bad kajing atali ka wei kat kum kamon jong me mame ubim babasan shar junom la junom amen kajing sukut rai kandan barabor Rengkat bad pi Ong ini terwa ya kedak kecing suk iwe ha iwe Hak mi kulang berod jong oblei hak mi ubakit no ikipop jong keperthei suk yangi ki bala shakhot sha kanai kajing khawai jong ukun lang berod ko kan rat ngam song hok man rung hapo kaying kajinga reis ong tang tin kaman sem jinga kan sakhya hi kaman berkesnamo Chris kan ribat kelam yangi sha kajing embam jagot ngin shim na ka number lipo ka number lipo jar jar ka
One
Yesu yame ko Yesu. Yesu yame melawan sengi. Yesu yame namar melawan ban pelaj im yangi naki pop jengi. Yesu yame namar mela ai yaladi ban syong ban sa hangi hakaman sim jengi hakamet jengi hakajing im jengi barok kawai. Melong ublay batang mame marway melong ublay ringka baduk pa badu man sim bakoi. Nyaro yame pengisyong yame pamemju ino yangi walangi long kibru kibatlot walangi yai habrabor rehabangi wan pai same miyai pidiang da kajing sebun I da kajing kloy ban ap ban kudup yangi nyai ti ya kajing im jungi barok kawai pamen simti pura nadong syadong ya kajing mut jing perkat jungi ya kada nut jungi kijing ang nut jungi kijing terang jungi nyai ti kayeng kesem kikun kiti baro nyai ti kapalang baro kawai nadu kapa bakoi ki kardinal ki bayarap yau ki bishop ki archbishop pat kiling do seblai baro setelah kapertei nyai ti kini kiling do jungi ibran hang ne paris jungi ki bapsayang I da kamet pat kasnam jong me kam tame rengkat pat kaktin ke bakoi ke jong me ai haki ya ka jing seluruh jong men sim bakoi pakinom rich ban kren ban long ki prophet ban long kinong hikai ban long ki kpa ban long kinong penbej ban long kinong penpai biang pat ikitu baro ki balas sakama ni IT yaki bagi nang yai long berbor ki bakoi ki bakia yai ti Father Nicholas Mayong Father Jobi bapej ya Retreat Center yai Father Rashar Meron kapat ni lambat baro ki sister ki badan nadu sister Liti bat baro taingut ki sister yai ti hame ya ki rang ba balang baro hakiman lagi balang snong ni sungu yame ni sungu yame ku Jisu ni nong lang ni sungu yame ku Jisu ni ro yame ku Jisu ni mane yame ku Jisu ni mane yame ku Jisu ni mane yame ku Jisu yai mane susu yau Jisu hakane ka kalimat hakane ka por tak panggil wai rengkal pergi angel aba ki angel kidon happening ki wai berbor bakhoj ngiru hakane kapor nyas nolang pergi namar ngidon hakajing long jong kapeneng hakane ka klipmat utrai blei udon rengkat batngi udon hangi namar kata ngin yaro yau ingin ruai nakane ka number lai phulai lawan hapor siteng senya kajing ruai tiang hendai kasur angel bayadam ngon patem kiskit jai Kajing White
Ngin chim nakaslashi spa iway kajing duay nakabanta kiling do jongi. Ko Jisu to pen da kajing small ye yala ki jong kiling do to pendap iki da kajing sirham kabakot na kabanta kajing kalabam wat jong kilang pom. Wat sya bikti bla pensle jong ki ken betingit bagi kita mangkasini kamat makrem thok ria jongi. Wat ai bikriya kintor jong ki ken bet chakria. Bagi sa perang nakaslam kodotam jongi duri hui bidon nur suci makin opit kay tukur kui sungcai suci makin sisok kanai barai itu kita syakri kacing duai nagapanta kacingnya kenduk lang jongki samla bat kirang ba niwan mat kerpat red hakmat jongi Kublai bulan bor baro kan ai kadang kita kecingnya kendulang jong kikun samla berkis orang ba Katolik jong kadang stan diocese ha uslam arajar apostol apo mokdam ni ayati hambi baro kikun samla bat baro kirang ba jong kapal jongi bakin yo ma ni kecing bat kecing sini jongi lingba kani kecingnya kendulang Yai di kami ya baro cepet kere dibandingkan kam. Ni kepat yang ni lamen kese ya kecing kerku. Bagi ni kecing kere jongi kendong kiba jom kat kiba seso. Ni kepat yang kamaria bakut, Joseph bakut, Madu Francis Sales bakut. Banyasa nak kenta kecing don kam jongi. Ni bani kani rau sesutrai jongi. Kok pa jongi uba benai kelong bakut ketemu jongi. Kanwan kay nga jongi kanong kawan jongi haga kundaw kumba bilay to ay ni menta kacing bam jongi kabahala kasingi batumad ini keringkam jongi kumba yung imad kibala ismi ringi barwada kami sa kacing pensyon kunday to kulay ini nakabasmiyo amen kublay ko Maria kabadata kacing narin putra jumatpa nagkakwi panak ring kentay palakad kuyo sa bako sa pang Jisu Maria Kaburam hau pa hau Trong ini ya duai cho ai có blấy bấy này bao nong penem jong ke perthei ya balakha ha kane kasngi ubalong unong seng ya ke jinglong kon blấy jongi unlong ma uru unong ai ya ke jing bom miap shu uba emat basanchar junam la junam amen ngu ka kli jung pi pediang ke jing kerku bakerpang jong kulung Jisu ha kane kasngi kha ke jung u Utrai dan rengkat bat pi Doblei jong kajing baha bom jekut Uba da kajing wan long briu Ukun jong u Ula bekrat ya kajing dum na kepertei Bat kajing ka badan burom jong ukun jong u Ula pan pernai ya kane kasngi bakentang tam Un bekrat napi ya kajing dum jong kapop But un pan pernai ya kidanot jong pi da kejing shai jong kahok doblei ubalamon baya kejing kemen bakrau jong kejing ka bapan laj im jong ukun jong u en pan bena
ha kinong ablang brod daw angel un pendap ya kidanut jong pi da ka jing kemen jong u bat un penlong ya pi kinong ya lap ya ka gospel jong u Tobley ubada ka jing wan long breu jong kun jong u ulapen ya so ya ki ki jong ka pertei bat kito ki jong ka beneng un pendap ya pi da ka jing jong ka jing suk jong u bada ka mon babha bat un penlong ya pi kinong yo benta ha ka balang ha beneng bat ka jing ku jong belai badun bor baro ukpa barukun baduman sim bakut kan hiara pi bat kan sa bat pi junom tolej suk it bat sakriot rai da ka jing em babha jong pi is ngamu ya blai Shua bangin yo sengau kiwai kijing pentep Nikong ni sungo yo blay hakadeka Sengi Christmas Bad ngi ai ku blay ya kiling do jongi barok laingut Ki sisa bad ki rong ba balang Kino hikai bad barok ki pai riungek Te kajing Shua bangin yo sengau kiwai pat kijing pentep na i Ubu Marcel Marthong Ro PPC Secretary ngan pentep syafi kini pentep badon kam Ka jing pentip kentiu kurim totip mapi baro kibayadon hangne ba kabalaris imle kabana kashnong lat nong sba jong kamada of compassion parish mau klam bad ugelbert karbani ubana shnong nong rangoy jong ka divine savior parish non ba daga jing ye bagi jing kerku isnai blay kitmu scam ban shim ya ka sakramen jing kentiu kurim bakhoy ha kalai pautrik ubenai Januari snem arhajar arpusau ha kasnong lat nong sba jong kamada compassion parish mau klam namar kata ladadon mano napi kibatip syai badon kano kajingwit kum kajingadai sipara jingadai do dai islam jingadai kur lane kino kidau kibabiang bakini ki arngut kinamlong kibabit banyatho shongkurim ngi da kane ngi pentip ban ngi penken mau ya pi ba pi de banyatho no hangi kloi kade ke jing pentip ka baar totip ma pi baro kibayadan hangne ba ka iban siudor thongni ka bana kasnong mau khlam jong kamada of compassion parish mau khlam bad u josephus paryong ubana kasnong yep jong ka SFS parish umwalang da ka jingye ba ka jingkerku isnai ublay kila tumus kam ban shim ya ka sakramen jingkentiu kurim bakhoy ha ka laipuai tarik January arhajar arposau ha ka snong mauklam jong ka mada of compassion parish mauklam namar kata ladadon mano napi kibatip syai badon kado ka jingwit kum ka jingdai sipara jingadai do dai islam jingadai kur lane kino kidau kibabiang ba kini ki argut kinlong kibabit banyatho shongkurim ngi da kane ngi pentip ngi penken mau yapi ba pide banyatho hangi kloi kane kadai ka jing pentip ka baar nangta habayadai bat mentaka sngi hadir bangila wai nangne